Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Benefits about your daka ice now. But hajung kapuan nasuka. Ka Nyotep National Youth Front maulai circle ha katlai tri rempang arjar pulai. Kala pelong ye kajing ice nam ha maulai nong kuar secondary school komisi bentaban nok senyang ialah kasnam Sya Pasca Institute Regional Blood Center Shillong kenang menyadai kajing im jiki brio ki badan kam kerke ya kasnam ha kenu khlep mat. Ha kini sengi la sakhilang dau astan sekretari jong ka HNYF Central Body ba Edward Thank you. Presiden ke HNYF maulai circle ba Sambor Rapsang ka Dr. C Butna ke bapet ya ke Pasca Institute Regional Blood Center Shillong bat kiwi-kiwi. Klam da don kajing siu klam expect ye bangin ay pi na in kaliang jongi. Kublay shibun pa pi ice nam kelut mentakas ni. Nang tang ka Regional Blood Center ringkat ka team jong ka Regional Blood Center ringkat wat banga ngi sutenat ngilong ikemen bat ngi ngatrai ngilong kiba don box shibun bangin don ka association ne ka jing ya trekam ringkat bat fi kane ka NHYF ya menta wala don kumba shisnam shisnam arsnam bat man kapor kijuan penlong ya ka voluntary blood donation ang te Pasteur Institute bat national shibun bayong iba es rapsang ba kane doktor mde tang Pasteur Institute nang ni syakmat nginyai penlong iki cam haman ki circle lane haman ki shnong khnang ba ki brio jong ka shnong kin kham su thu ya kane ka voluntary blood donation camp nga ai ngo nga sukemen shibun ya ka jingi tre lang jong phi baro khat ni ka participation ka support jong phi ka la ban bakan pen urlong ya ka jing temu bat ya ka thong jong ka Regional Blood Center bat kata ka dei bangin like bangin rat ding thong ya ka jing dunas nam ka baat kolong bangin yo kerhai ya ka snam ka basngai ka bakhoj ka like na ki knyang jing pang bat rup ban ya rap ban pen sting bat ban ya rap ya kitu ki bastom kham tam ki badon shakiri ki ba kham nung pendong kemut kata ba kasnam ka bangi yo na fi menta ka sngi am bakala ban pelai ya ki brio tang we brio pelai ya ka mensiem jing brio batang ka we ngila ban pelai ka jing im jing brio hadu laingut balai nga ong kom ta hadu laingut namar kasnam bangi yo menta ka sina phi kinong ai mon sngop ha ngila ban separate na ne ngila ban phia ya ka shaki lai benta kata kalong ka paxel ka plasma bat ka platelet nang ta ka we nga shko ban ong ye phi ba ubria udan ko ba hinsan adon liter kasnam ti menta kas ngila da phi ice nam ngin siam tang 350 ml na ne laispa ml kata kasnam na kamet jong phi bat kata kanung kta ya kamet jong phi kanung pentrat ya kamet jong phi kamla ban ong bakla ice nam menta ba phemla thre phim nom long kita ki ban telot la da ice nam baar nga shukwa ban penchai ru kalong ba ya kani kasnam ngin ashim ko beng mabatai fing ong laispa san po ml wangan shim ya katu kasnam ay katu kabalong ngi marko kasnam kadon arjat kawai kabalong ki cells bat kawai kalong kabalong ya kata kabalong le ha padeng sabu prakanta kaladap biang ti ta ki cells pade katu kat ni tayo kaladap biang takdang isit ong ba ki brio ki laban wan ice nam yangi hadin lai banai ya ki connection rang na tai kin thai pade hadin sau banai ti kam don jing kta ya phi la da phi wan ice nam because hadin sabu prakanta kaladap biang bat katu kat ni tayo nang tang ko am chai piru ba ka kasnam ka ba fi ai menta kasngi ngi hab ban pendak biang ha ka blood bank kadang kataki constantly replenish lani kasnam ka ba fi ai menta kasngi ambong makla ai menta kasngi bala da mar ka tu kasnam ngila ban bu ha blood bank tang sa hu arsngi ya kata ka paxen nang taya pada ka platelets ngila ban bu tang sansngi takadaw ha ba iba rap sang mene ong yang doktor kani ka po ngin se penlong ya kika man ka po ngadas ngo stenat bha bang ni osngoi kata ka jing ong jong bain penlong kika man ka po because ka voluntary blood donation kam de ban ai tang si nam and ring idan kam malong ka sustainable it's an ongoing process mo ka de ban long man ka po man upanai la ni man lista kam kum no ka seng ka dakala ban long man ka lai banai ka jin dala bha because ka de ka snam ka badon ha blood bank ka banyarap iki brio ha ki hospital amdai bangin perkhat bakasnam kadai ba tang habal adon kam emergency bang naik mare wood chapo blood bank
kadai ka tu ka snam ka bladon lupa ka fin ai menta ka sni kani ka snam ka banan ha blood bank kadai ka bania chip tu kinong pang ki badon hapo Ganesh Das kani ka snam ka fin ai menta ka sni kani ka snam ka mande ki brio ki bapang cancer ki bapang ki ba kendua ka accident bat ki bapang gijing pang thalassemia ki bapang hemophilia ki badon hapo GD hapo civil hospital kadai kani ka snam ka bande chip tu ki nong armet hapo Ganesh Das deki pautali sisngi ki wan shim kamla ban long ban ong bangan ni wat brio bakin wan ai snam mon ngov ha kumtu la daki dan kam ki brio menta ban wan shim snam em bangin batay phi kalong ba fin tip ru e ka blood group la jong nang ta phin dan kata ka joy ba ka satisfaction ba phila ban yarak ki way pat ki badan ka jing sosat ka jing shitom nang ta phin yo ri certificate nang ta bade bangkin haba phi ai snam ngatrai kum iba syang plyang mentani ong bai ai snam Kaya pin ka example jeng ba siyang pilang pin ba idon elite kata ka healthy lifestyle because ni encourage you pi sisin pa along kita kinong ice nam pin don ru kata ka jeng im ka balong healthy ba kaya ka balong ngamut ong gumta kalong ba fi kham kier na kata ka bam kati Makanya pas time mo, coba kita. Makanya